Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba stad ban peit ïa kane ka video ha kane ka channel. Wat la u Messi u don ha Inter Miami, hynrei ka PSG ha ka kyrteng jong u ka dang lah ban pynïaid ïew ïa ka jersey jong u. Hynrei kaei kaban jia ïa ki fan jong ka club PSG? Wat la u Lionel Messi u la mih noh na ka club PSG mynta ka samoi, hadien ba ka kontrak jong u bad ka club ka la kut noh, ha kaba u la leit pynïasoh ïa lade sha ka club Inter Miami. Hynrei na ka liang ka club PSG ki dang pynlong ban die ïa ka jersey kaba don ïa ka kyrteng u Lionel Messi kum shi bynta ban pynmih pisa na ka bynta ka club. Bad hadien ka jingdie ïa ka jersey u Lionel Messi ka la saphriang bha lyngba ki lad pathai khubor. Kumta na ka liang jong ki fan ka club PSG lyngba ki social media ki la mih shakhmat na ka bynta ban pyrshah ïa kane ka jingdie ïa ka jersey u Lionel Messi da ka club PSG. Ha kaba ki fan jong ka club PSG lyngba ka Twitter account jong ki ki la kynthoh bad ki la pyrshah ïa kane ka jingdie ïa ka jersey u Lionel Messi da kaba ki ong ba u Lionel Messi u dei u nongpynpait nongpynpra ïa ka club PSG. Bad don ruh kiba ong da lei lei ngin ym thied ïa kane ka jersey u Lionel Messi. Bad don ruh kiba ong ba ka club PSG ka dei ban sangeh noh ïa ka jingdie ïa ka jersey u Lionel Messi. Te mynta paralok to ngin peit kumno ki fan ka club PSG ki ong hadien ba ka PSG ka la die ïa ka jersey u Lionel Messi.